Ka Presiden Kari ka Draupadi Murmu kan salit jengok ya ka Odisha na ka bentalai sengi na duk menta ka sengi. Ka Presiden kan saya keren bak kiken hun jong ki kena pulih medical bat buak mau nong rim na ka benta ka yeng building batama jong ka Raj Bhavan Odisha ha Bhubaneswar menta ka janmit. Ka Menteri Katanat Pelatengka ka Nirmala Sitharaman kat badang ai jeng keren ha ka jing rakhi ka income tax de ka basis pan rifusau hanong ba Delhi hinen ka sengi kala ong ba ka jing ya cha sha jong ki rukom lum khajana kan kentiu ya ka jing penmi pisa. Katanat India Meteorological Department kala penmi ya ka jing maham ther slap haki babun ki benta jong kari hadu lasni thoding. Kajing yalang ka baar padang ki kanhun ki batrai na benta banya khun persai kamle no ya ki kam pentriam bat ki wei padang kari Maldives bat India la pelong ha Mali nen kasngi. Kari India bat United Kingdom kala penkut no ya kajing ya keren ha ka benta ka bakhat wei na ka benta kajing ya te sekolar ya ki kam khai pateng balai lut.